kasngi ka bepli kayam ka o ban pe la long ying kan nu ka pai do nu ha jing duai man ka por kayai ya sai ringkat ki umat bajau na laki kman jing is lai try kayai duai jing lai loi ka man sem ka karpan to ai la jing em ka ai ti who try to suka shan yes kam jing ang nun ban yo i kalong ying badap na jing man top kloi atrai ban ai ka juba jing kli ka do no jonga to penda jing ba jing itna ka trang bat siam bat ban yo i hala ka yeng ka sam bat ha ki kon ki ti jing is nay try kayai duai jing lai loi ka man sem ka karpat to ai la jing em ka ai ti who try to suka shan es kam jing ang nut ban yo i ka long yeng badap da jing man kaman thai ban duai jala utrai waduh pa bat ki khon la jing em ki la kai kat skam la jing em hap dang ki jing ya le kayai duai ya rap atrai ban job ya ki jing jing is nay try kayai duai jing lai loi ka man sem ka karpat to ai la jing em ka ai ti who try to suka shan es kam jing an nun ban yo i ka long yeng badap da jing man is lai try kayai duai jing lai loi ka man sem ka karpat to ai la jing em ka ai ti who try to suka shan yes kam jing ang nun ban yo i ka long yeng badap da jing man